U MLA jong ka Mowkaiaw constituency u Bah Nujorki Sungoh u la plie paidbah ïa ka Barato Police Outpost ha ka 13 tarik u bnai Nohprah 2022. Ha kane ka jingplie paidbah ïa ka Barato Police Outpost la ïadon lang ruh u Deputy Commissioner jong ka West Jaintia Hills District u B S Sohliya, Superintendent of Police, West Jaintia Hills District, Bikram D Marak, MDC Barato, Aiborlang Shadap, H T Wellston, nongshong shnong jong ka Barato, u dkhot ka Latympang Welfare Organization kaba la sdang ïa ka jingdawa buh outpost. U Ma Nujorki Sungoh haba kren u la ong ba ka jingangnud u paidbah ka la urlong mynta ka sngi bad kan sah jingkynmaw ha ka thaiñ baroh kawei. Ka jingim jong kane ka police outpost heini man ka leh kawei na ka lad kawei ka jingïada khamtam ïa kine ki khappud ki jong i. Ym ye khlem na mylliñ, ym ye khlem na kynmaw ïa ka jingjia ka jia ha ka 22 tarik jong une u bnai ba la dep. Haba mad i kam ki nongshong shnong jong ka constituency ïa ka jingsngewsih kthang ha ka jingïap jong ki san ngut ki mynsiem ki kordor heita hapoh shnong Mukroh. Ha ka jinglai luti kane ka police outpost, kam da ïoh phi ïa ki social media, nga na ka liang nga da dep klam, da dep khana chwa ïa ka jingeh, ïa ka jingshitom kaba ki nongshong shnong jong kane ka thaiñ shini mad ki na ka por sha ka por. Ym toh ruh shisien rah ka hapoh assembly. Hynrei na bynta kane ka border issue bad kamjooh kane ka police outpost, la lei sien da dep rah ka hapoh assembly, pynsñiaw kyrpad ïa ka sorkar ïa ka jingemkam ko katni neibynta u ïoh ïa ka jingïada ïa ki nongshong shnong ki maya jong i ki em ha kane ka thaiñ. Wat la da man ka por ba da slem, dei ri ka por ha ka buh ïa kane ka police outpost. Hynrei katte leh kyrpad ïa phi kam ki paidbah nongshong shnong u ïa pdiang sñiawbha ïa ka. Neibhah ïoh luti leini shakhmat ka jingem jong kane ka police outpost kam kitu ki jingjia mynïoh de ki u jia leini shakhmat. U em ïa ki jingsñiaw shngaiñ, u shaniah ïa ki jingkreh kam pulit bad u pynthikna ki leh ki nongshong shnong jong i ym hoi de u mad ki kam kitu ki jingjia ko sñiawsih kam ha katu ka 22 tarik jong u bnai no. Khubor ha katu u rah, ha katu u pynkynriah ïa ka thaw. Da wan leh ka jingdawa na ki kynhun ki u pher ki u pher, na ki seng ki u pher ki u pher. Hynrei nga kawei ong ïa ki, ong nga u trei jong kane ka constituency, nga u trei shnong. Nei ki daw u pynkynriah lane u dam u pynkynriah, ym toh u mih ka na phi, hynrei u mih ka na nga. Hei jingpait jong nga ka Barato toh ka thaw ko biang, man ko ka thaw ko center. Lada buh ïa u police outpost heini, u wanrah ko jingsuk ym toh dukat ka shnong Barato, hynrei wat ïa ki 20 tylli ki shnong. Man ko ka thaw u em hapyrdi, u ei ko jingshakri ko pynsuk ïa ki nonglai ki nongwan. Bad hadien ka jingïaklam, ha ko nga na ka liang nga da ong ba ïa ka sorkar. Da dep ïa chem ïa ki ha ko ong ki wa mih kata ka jingdawa ha ko pynkynriah. Hynrei nga ong ïa ki ong nga u trei jong ka constituency, nga tip ba kham bha ban ïa phi. Ka police outpost u neh beit ko ha Barato bad na ka bynta ka jingïada ha Mukroh u buh ko da ka border outpost. Bad sñiawkmen u ong hadien ka jingïaklam, hadien ka jingïapynsñiaw na ka liang ka sorkar, ym banse ko hap ap ko ïa ka i ko nga da klam mo, bad u neh ka outpost heini bad ka border outpost heita ha Mukroh.